Haga jingle kai I League hapren ka Aizol FC Persia ke Inter Kashi. Haba pai shagane ke jingle kai ka Inter Kashi kala khor ka nam job. Hadin bagalala ban Liem suk ka Aizol FC dan Lailanon. Haga way bar ke jingle kai I League hapren ka Churchill Brothers Persia ke Delhi FC. Haga ne ke jingle kai baro artadi ke kenhun kia khai damar argul. Hadu bukut ke jingle kai. Baleng bagar ke jingle khai ka Churchill Brothers kadang ne ke kerdan ka badingkong. Haga mi ye khen point. Haga jingle kai FA Cup hapren ka Exeter City Persia ke Nottingham Forest. Aba pai shagane ke jingle kai baro artri ki kenhun kia khai damar argul. Henry Day haga penalty shootout ka Nottingham Forest kala khor ka nam job da saula ar. Haga jingle kai UEFA Champions League playoff first leg hapren ka Juventus Persia ke PSV. Haga ne ke jingle kai ka Juventus kala khor ka nam job adin bagalala ban Liem ka PSV da ar la ka way. Badia ki argul jonga Juventus layo bentep haga minit ke balai peu sau bar haga minit ke bapra peu ar. Haga jingle kai hapren ka Sporting Persia ke Dortmund. Haga nang jingle kai ka Dortmund kala khor ka nam job adin bagalala bat Liem suk ka Sporting da Lailanon. Badia gini ki lai gol jonga Dortmund layo bentep haga minit ke ban riu peu pra bar haga minit ke bapra peu ar. Haga jingle kai hapren ka Bruges Persia ke PSG. Haga ne ke jingle kai ka PSG kala khor ka nam job adin bagalala ban Liem suk ka Bruges de Lailanot. Badia gini ki lai gol junga PSG layo ban thep nengkong lengbo witin haga minit ka ba ar peway badu Dembele layo ban thep ar gol naga banta ka PSG kata haga minit ka ba sau peu san bad haga minit ka ban riu peu henriu. Haga way par ka jingle kai Champions League ka bakham itnat hapren ka Manchester City Persia ka Real Madrid. Haba pai shagane ka jingle kai ka Manchester City ka layo shwa bat pen khi jar nengkong tang haga minit ka bakhat khandai lengbo Haaland. Badai haga kelamit kata haga minit ka ban riu peu Mbappe layo ban thep ka gol penia khai naga banta ka Real Madrid. Bad haga minit ka bapra peu way ka Manchester City ka layo biang ban thep ka gol pentam. Badia ka ne ka gol layo biang ban thep lengbo Haaland. Henry tang hadin san minit kata haga minit ka bapra penriu ka Real Madrid ka layo ban thep ka gol penia khai lengbo Diaz. Badai hashwa ban kut ka jingle kai kata haga minit ka bakhandai peu plus R Bellingham layo ban thep ka gol pen job naga banta ka Real Madrid. Baleng bagane ka gol jung Bellingham ka Real Madrid kala khor ka nam job haga ne ka jingle kai playoff first leg adin bagalala ban Liem ka Manchester City da laila ar haga jingle kai shabar na laying.